ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Grace Institution Bangalore ka College Pulit Nursing ka babhatam na kabanta ki kna ka Megalia kala play ya ka admission menta. Ki Pulit ka anti-narcotic task force trong ka East Khasi Hills ki bila pelong ka jing talasi ya ki kali ha ka step ka nyotrik ujuliw arachar pusau ki liyo ban Kurup Sauspa san pusau point lai pu argram u Drok heroin hazan madan rating police station na ki Arngut Kynthei Manipur ki bisyang ha kowe ka kali Torres. Kakumukurwa balapha du Superintendent of Police ka East Khasi Hills uba S Nong Tenger uliat ho ba yakini ki Arngut gisnar khai Drok Kynthei la itho kerteng kom katin khone hokem kabla lai phunyo snem karta bat kwei pat kabla tip kerteng kom kamong kim hokem kabla san pulai snem karta ba kini ki Arngut kidina ka shnong New Kynthei Manbi senapati jong jela Manipur. Ki Pulit la kemno ekidi ki Arngut ba kijing tokit menta kadang Shah hadim la register case hapo ka section atpaway C/Kandai jong NDPS Act madan rating police station.